Ka ri Italy ka dei ka ri kaba la poi shaduh ka final ha ka Euro 2020, ha kaba kan sa ïakhun pyrshah ïa ka England, kaba dei kawei pat ka kynhun kaba la ïoh myrnung shaduh ka final. Na ki 50 tylli ki jingïalehkai, hapdeng ki 24 tylli ki team ba kynsai ka khyndew bah Europe, kine ki ar tylli ki team kin sa ïakhun ïa ka final ha Wembley Stadium ha nongbah London, kaban sa long ha ka por 12:30 shibit da miet jong ka 12 tarik July, katkum ka Indian Standard Time. Ngin ïa peit khyndiat ïa ka jingïaid lynti jong ka ri Italy ha kane ka Euro 2020 shaduh ka final. Ha kane ka jingïalehkai, ka ri Italy ka la ïakhun nyngkong pyrshah ïa ka Turkey ha ka group stage, ha kaba ka la jop da 3 kol la nod pyrshah ïa ka. Na kine ki lai tylli ki kol, kawei ka kol la pynthep da u Merih Demiral, u player ka Turkey, ha ka minit ba 53. Bad ïa ki ar tylli ki kol ka Italy la thep da u Ciro Immobile bad u Lorenzo Insigne. Ha ka sien ba ar jong ka group stage, ka Italy ka la ïakhun pyrshah ïa ka Switzerland, ha kaba ka la jop da 3 kol la nod pyrshah ïa ka Switzerland. Ïa ki ar kol ka Italy ha kane ka match la thep da u Manuel Locatelli bad kawei pat da u Ciro Immobile. Ha ka jingïalehkai ba lai jong ka group stage, ka Italy ka la jop da 1 kol la nod pyrshah ïa ka Wales, ha kaba ïa kane ka shi kol la thep da u Matteo Pessina. Ha ka jingïalehkai ba saw jong ka Italy jong ka round of 16, ka Italy ka la ïakhun pyrshah ïa ka Austria ha ka jingïalehkai kaba ïakhaid bha, bad ka la lah ban jop noh da 2 kol la 1 ha ka extra time. Ïa kine ki ar tylli ki kol ka Italy ha ka extra time la thep da u Federico Chiesa bad Matteo Pessina ha ka first half jong ka extra time, ha kaba ka Austria ka la lah ban pynphai noh tang shi kol ha ka minit kaba 114. Ha ka quarter final, ka Italy ka la ïakhun pyrshah ïa ka Belgium, ha kaba ka la jop noh da 2 kol la 1. Ïa kine ki ar tylli ki kol ka Italy la thep da u Nicolo Barella bad Lorenzo. Ha ka semi final, ka Italy ka la ïakhun pyrshah ïa ka Spain, ha kaba ki la ïathep marshikor, hynrei ka Italy ka la ïoh rah ïa ka nam jop ha ka penalty, ha kaba ka la thep da 4 kol la 2 pyrshah ïa ka Spain. Na ka bynta ka England, kan dei ka sien ba nyngkong ba kan ïakhun ha ka final jong ka European Championship, bad kan dei ka sien ba nyngkong ba ka England kan poi ha ka final naduh ba ka la ïoh rah ïa ka World Cup ha ka snem 1966. Kumba 60,000 ki nongkyrshan yn sa ailad ban rung sha ka Wembley Stadium hadien ba la ai jingbit ban pynkiew sha ka 75% na ka bynta ki nongpeitkai ha ka final. Paralok baroh, phi kiba ïeit ban peit ïa u football, ngin sa peit lang shibit mano ban jop, ka England ne ka Italy, ha ka final jong ka Euro 2020, kaban sa long ha Wembley Stadium ha London. Khublei shibun.